Ku belai biang ipi sa season perlok papiwan pet ya uni video po uni channel jonga. Mentah hakini ke video ngani kai pi kum no bapin bu XML site ya ke video jong pi da u electric edge kum ju ya ke background da u starfill. Bat ban tho ya ki text bat ban bu hakir kom ki badai na hakir kom ke be internet. Bat ngasengu sikat da ya pi ya ke bapila ai nga ya ke jingkersan ke bapura kat kum ke bangayu pia kersan bhai nga ma perlok te nganam la ban siu kliang ya ke jing le bha la na ya ke jing I'm steam jong pi ya nga handrai nga sukit bokir rupiang ba ublai un kerkhui pi la ne un dot kalem bat pi hakino kino ki kam ki jam ki bapitre te ya kita baru perlok pinam la basnya thu da ke banga syukran kumta don kami ban page wa ya ke preview jom kene ka video. Kat kumba piu ha ka preview jong kene ka video kelong ka internet bha hadu kata-kata ya kita ki starfill ya kita ki electric edge bad kita ki rukum tho tel kerpat ikito ki kamtam ya ki beginners pai bha ya ki tutorial ngala bak tai bha na ka banta ka jong pi bad kumju ya kino ki bumpers nya thu dan ki bumpat na ya perlu ini ya be cha ka tutorial te kene ka video ke yang na ka banta ka video ka ba phil la depchna bat ke em dan ke education ke ba piu hang ne ke dai ba pin don kam ya starfill kum gitu ki preview video janga bat kum ju ya electric edge piu perlok ba kene ke video ngala create la nga klik ha ini setting hang ne ngala create ya kene ka video ha kene ka 4.5 ratio bat kene ki ratio ki long ke don kam bhai nge ban penlong ya ki short video la na ya ki video ki bajarong PUE ba kene ka video ke bangasina hangne ka haba ka category shot na kita kada sin export ya ke video pihak ban le ha ini jaka export to cha ini icon ai kene ka export resolution ha ini khnam share jar kumne ai kene quality kumne export ya kene ka video jong pe sin export ya ab hadu ba uni u apala mission ula de ban export lan ban import ya ka video jong pe saji sin mo kene ka video ka yang na ka benta ka video ka ba phila depsna bat phikwa ban bu XML site da u electric edge bat kumju ya ki background da u starfill kamlong ka ba banang ya kene ka tutorial andre le rapi page ba step by step kilong ka basuk lan kilong ka ba interest ba hadu kata-kata ban pendon kam lan ban provide XML po YouTube. Let biang ha kene ka plus icon kumne POE ba ka toko video ka bangala export menne kedai kene ka 4.5 bat mantap ya ban convert ka sa long video kum ka toko background jong ada ka pita sa kene ka 16.9 kumne de kene ka create project kumne pai hadin ba pelo hang ne le kene plus icon add ya ka tok le kene media mo add ya ka toko video hadin ma pila dapat ada kumne le kene plus icon nang ta sele ya unu rectangle we le ha ini ila 3 dot jong unu rectangle ai kene sketch composition area le sha bakut kumne tos ya unu rectangle jong pe ai usene le ini color and fill ai uru kene karong yong kumne wadam pe shwa ya kene ka photo lana ya unu rectangle mo tos be unu rectangle le kene ka effect ada effect hangne search hangne satu effect simple starfill terus ni simple starfill pe kedor kadar atau standard setting leje kene ke skill ai kene ke skill tang 1 point sampai tamam terus biang kene ke search pun he kene ke search kendiat kumne aban ai katang arspa kumne pe baradin ke top UE hangne ha kene ke position hangne UE baudon unu x y z ha unu x hang ne em ha unu x hang ne ba POE hang ne bu ne we ki frame hang to number stang le cha bakut kumne pendon kami usah kaliang kemun kumne pe io kumne riu spa
Duna dan Henry Spa mau kata kedai tang ya ka khasan sekhon bat phila ban check da ka ba phile hang ne khendiet kumne saple hang ne Ndar pikwa ban penhe se khendiet phila ban ai biang khendiet kumne pe hadin kata pihak ban ra ya kene ka video jong phi hajrong katai ka rectangle khnyat ha kene ka space ka bapyo hang ne ma khnyat kene ka space kumne ai na jrong kumne to cha kene ka video jong phi le move and transform le hene icon sa penrit kene ka video jong phi khendiet kumne pe print ka kumta bat kene ka background hang ne bat kene hane ru ngai pyo nang ta sel le hene jaka ad effect biang hang ne sa so chang ne sa adu effect electric edge Tosun electric edge ai kene ka standard setting jong Aden ba pila po hang ne le ne kong hi ha kene ka detail hang ne ai kene ka detail 00 pe ai ka to ka detail 00 bat kum ju ya kene ka thickness pila aban ai kene ka thickness khendiet kum ne pe ai ka tang nyau spa 100 pe kum ta bat ya kene ka distance ru pila ban ai kene ka distance jong phi khendiet kumne ar prasan no hadin kata ya kene ka color ka ba phi e hang ne kene ka color hang ne ini rong pink hang ne ta sini rong pink ai ka de kene ka color ka ba phi itnat hang ne an ade ka rong sa we hadin kata pila ban le na bas dang kumne le ini plus icon le ini text tho hang ne x kum to de kita he ma le he ini jaka ka phun jong phe ban ai na ka we pat ka lan x m ai biang se ka we l pe hadin ba pila de ban to kum to le ni jaka ban ai jaka color jong ki text kum na ba hadin ba pila de ban ai color jong ki text le ni font hang ne ai ini font hang ne de ba phi itnat mo font jong phi hang ne ba de ka ne ro pila ban ai kum to khandiet kum to Dan beberapa komputer ini tik button. Penhe ia kene ka XML jong phi kum ne pai. Penhe ia kene ka XML ra ka na bastang komputer. Hang tama. Penhe ka komputer ai hang ta. Pat kum chu hadin beberapa ban ai kum ne le hab kut kum ne. To sia kene ka XML jong phi pendan kam ye ini button bakan wan jeta pai. Pat kum chu tos biang ha kene ka text jong phi le ni benta a duplicate layer hang na bat le ja kene ka we na kene ki text sara e kene ka text jong phi chane te hang to bi e ba ki la ya dai Bat ban penstal kendiet pila ban le ha uniu bah jrong hang ne le ne ad effect sadiu effect hang ne sa sang ne sadiu effect hang ne four color anu four color agne ka standard setting jong hadin ba pila dapan ad hang to saat biang ya way effect hang ne bekerteng spectral to shun spectral map agne ka standard setting le ha kini kilat likidor jong uniu Spectrum map kumne ha kene ka face ka bapyo e pendan kami ini keyframe iwe hang ta le sebekut kumne saya kene ka face jong phi kumne pe ai ka kumta knyon be ha uneu we keyframe ai sebekut kumta bat ban style chu pila ban at piang sayu away effect hang ne bekertengu long shadow ai kene ka standard setting jong di long shadow le kene ki light li kidor jong long shadow pendan kam shwa ya kene ka alpha hang ne tos kumne a sebekut kene alpha pat ha kene ka color ka bapyu e hang ne silak e ka color jong phi kano ka color ka baphi itnat ngan ade urong jengam kumne pat hadin ka to le kene ka search ka bapyu e jong long shadow tos kumne penrit e kene ka search khendiet kumne Paradin kata pila bantos ya kene ka badan effect le ya kene ki light likidot ha kene ka laris badan effect ma sorry ha kene ki text badan effect le ni light likidot sa copy ya kene ki effect ke badan hang ne kumju tos biang ha kene ka way ke bampat don xml
efek le ya kan ka benta ha ini dot space ya tu efek na ka ko we mentah dan bapila da ban le kum ne pila pat ban export ya ka video jong phi ha ini hi benta ai si jar he kum gutu ka bapi export na kong export ya ka video jong hatin baladap kene ka wairu sa save biang ya kene ka video jong phi te kumlej pun pelok ya kejima pe jong phi ya kene ka video jong ngai pila na kum no ban pendan kam ya u electric edge bat ya u ne u starfell hak bai dai pat kir kombu xml san insai kundu pada kwe kena tutorial jangan kamna pun me perlu kumlej bun ip